Ka Meghalaya Board of School Education kan pynbna ïa ka result jong ka SSLC bad HSLC ha ka Arts ha ka 26 tarik mynta u bnai ka mut kata lashai ka sngi. Ïa kane ka result lah ban ïoh online ha kane ka website www.meghalayaresult.nic.in, www.meghalaya.shiksha bad kiwei de ki website. Namar kane ka jingmih ka result katto katne ngut ki samla pule kiba ap ïa ka result matric bad class 12 ki la kyntu ïa ka sorkar ba kam dei ban ai load shedding namar ka pynthut ïa ki. Khamtam eh ha kaba kin hap ban print ïa ki mark sheet bad leh kiwei pat ki kam ne khamtam ruh ban apply online. Na kata ka daw ki la kyntu ïa ka sorkar ba kam dei ban pynlip light ha ka 26 bad ka 27 tarik mynta u bnai khnang ba kan ym khynnah ïa ki samla pule kiba thad admission. Na ka liang ka Voice of the People Party ruh ka la kyrshan ïa kane ka jingkyrpad jong kine ki samla pule da kaba kyntu ïa ka tnat MeECL ba kam dei ban ai ka load shedding ha ka 26 bad 27 tarik mynta u bnai khnang ba ki samla pule kiba nang pyndep ïa ka matric bad ka class 12 kin ïoh lad ban ïa shim admission ha ki college kiba pher bapher bad kumjuh ruh ha ki skul kiba don ha ka jylla. Hap ban kdew hangne ba ka MeECL ka la pynjari ïa ka load shedding naduh kine ki bnai kiba la dep.